Na ka liang ka jong ngi mynta ka sngi ngi wan ïakynduh ïa i CEM i Bah Tony. Ngi ai khublei ïa i ba i la pynlait ka por ban ïakren bad ngi katto katne minit. Bad ka jingwan ïakynduh ka jong ngi, kumba nga la kren na ka por sha ka por, ka dei da ki mat kiba rim, la sah teng da ki issue kiba rim bad ngi wan mynta ka sngi, kaba long ngi wan kyrkieh, ka daw ka dei hadien ka jingjia, ka jingshah ktah kti u rangbah shnong jong ka 15 Lyer mynnin ka sngi hangtei hapoh Ri Bhoi District. Bad na ka liang ka jong ngi da ka jingsngewkhia kaba jur bha. Ngi la wan sha ïakren bad i Bah Tony i CEM, bad ngi la ai ruh da ka shithi. Ha kane ka shithi ngi la kren shai ba naduh mynshuwa ngi la ong ba ki don bun bha ki jaitbynriew na ka community Garo kiba soi kum u rangbah shnong. Ki thoh shithi sha ki block development officer, ki thoh shithi sha u CEM, ki ai ki NOC, ki certificate kum u rangbah shnong khlem da ïoh bor na ka Hima Mylliem bad khlem ka jingpynkup bor jong ka aiñ. Te na ka liang ka jong ngi hi ngi la pynsngew ha i CEM bad ngi ong ba lada ngi leit sha ka Act jong ka Hima Mylliem 2007, ka kren shai ha ka para 2, sub para 0, kumba uba lah ban long rangbah shnong u dei ban dei tang u Khasi. Na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi la ai ïa kane ka legal representation shapoh ka District Council khnang ba kan pynshitom ïa kine ki briew kiba pyndonkam bakla ïa ka bor jong ka Hima Mylliem ïa ka iktiar jong ka District Council. Bad ngi ïohi ruh ba lehse ki EC kiba rim kim da sngewthuh, ki khlem leh ei ei ha ka lor kine ki jingthoh ki jong ngi, leh self style rangbah shnong. Te lehse kan wanrah ka jingeh kaba khraw bha ha ki por kiban sa wan ruh. Bad na ka liang ka jong ngi ngi ai jingmut ruh ïa i CEM ba in sngewbha ban thoh sha u DC jong Ri Bhoi ruh, sha u block development officer ruh, ba kim dei ban pdiang ïa ki shithi kiba la soi da kiwei pat ki jaitbynriew, lait noh ki Khasi kum ki rangbah shnong. Te ngi kyrmen ba na ka liang ka District Council kin sa pyndep ïa ka bynta kaba donkam na ka liang ka Council bad khnang ba ngin lah pynduh jait ïa kum kine. Bad ka bynta kaba ar pat ba ngi ai jingmut lang sha ka District Council ka long kumne. Hooid, ka don ka jingong jong ngi katto katne ba lehse ki don ki shnong bym don shuh u Khasi ba sah hangto. Te na ka liang ka jong ngi ngi la kren shai ba tang ba ym don shuh u nongshong shnong Khasi hato ka shnong kam mut ba phin pynkheiñ ïa ka aiñ, phin ai long rangbah shnong noh ïa u bym dei Khasi. Kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi ai jingmut ba ka District Council lada don ki shnong ki dei ban ai administrative rule noh. Ai noh un pynïaid u myntri ïa ki kot ki sla kum u rangbah shnong. Dei ban ka jingsoi da u briew uba dei na ka jaitbynriew Khasi. Bad ki community ba kumba la kular ïa ka liang jong ka office jong i CEM ba kin shim khia ïa ka bynta. Phi mano ba don ïa ka bor of policing? Ka sorkar. Mano ba don ïa ka bor ka iktiar ban pynthikna ba ki pulit ki jong ngi kin leh ïa ki patrolling kiba biang? Ka sorkar. Mano ban pynthikna ba ki lynti syngkien ki jong ngi kin long kiba shai? Ka sorkar. Baroh ka dei ka responsibility jong ka sorkar. Te mynta phi nang nai kynnoh te ngin kynnoh ïano? Ïano ngin kynnoh? Hi, ka dei ka jingpyrshang jong ka sorkar ban theh kti na ka responsibility ka jong ka. Kano kaba sngewsih ka hoi. Ha ka jingshisha ngi expect ka statement kaba kham khlaiñ bha na u Home Minister. Khnang ba ki nongshong shnong jong ka jylla kin ïoh mynsiem te ba ngim dei ban ïashah, ngim dei ban kynnoh ba shin sting ki kmie, ba don ki kmie ba ki bym ïeit ïa la jong ki khun. Kumba long mynta ruh phi ha lehse ka jingstatement jong u Home Minister, ka statement jong u Home Minister hi ka la pynkham sheptieng shuh shuh mynta ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ïoh ki ong bym long ki pyllait shuh ïa ki khun jong ngi ban mih na ïing. Ngin shu set ïa ki khun jong ngi ha ïing khnang ba kin lait na kano kano ka jingbam. Na kata ka daw ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan long sensible ïa haba ki ai kano kano ka statement ba kan kane ba